Benta ke segi ka khat arthri u jemmang araja arfuar nadu kapor kumba henriu tengi ei midstem kala don ka jingtheng kali ke bajur ha ka surok national highway henriu bat kani ka jingtheng kali kadang ne hadu kapor shiteng sngi bat hadu ka khlim mat balum ye kani ka khoboru ka jingtheng kali ka dang jur bha namar ka jingjur palat jong uslam ka na chalor ki lom kala wantu ikerthep shaka surok national highway bat kala khanglenti ye ki kali ki bayan la bon bon kenta ha kani ka surok ba ka baha bapo ka thain narpo East Giant Hill district